hakaban kong panpaw ya kejing susi ado kata-kata ya kejing klat kansan I led Dr. Ki Eche Sengkon ubadai UMP jong ke Shillong parliamentary seat hakaba kelempoi perkat ya ki bon ba ki no kersan jong ka jela Meghalaya hakaba ka jingdo ya MP bi beton bat brom jong ka jela kalong thik kumba shupos niu hajing thia nakata ka jing klat I led Dr. Ki Sengkon kalong kabas ngau phala namar ka jingjia ka baklem la bat mudur bat kmi lenti Henry omla ban le AA ne omla ban bat ya ka jing shimu nong bo nong thau ya I namar ublei udon ka jing ye I jingai ka bakhamba ban yubriu nakata kadau haden ka jing klat I le Dr. Ki Eche Sengkon hakini ki kendet sngi balala udak jingkali mano ban pendep ya kalangka ka berangsa haga jaka jongi Henry Shikentin labanong ne produk ia kini kapang kabaki pai ba menta ki bebon ba north east south west labanong kida ap kamang mano ban yeng ban pendep ia kikam kaba I led Dr. Ki Eche Sengkon upan sengau ia kijing jong kecala apok ka parliament jong ker India ka Voice of the People Party WPP haka jingilam kemat u presiden rang ba jong ka uba Arden Milar Besaimoj katkum balai tho neong ka parti karang ap ia kapor kababiang nagamata pansay de banele ia ka by election MP hakabaki paiba nongkersan rapa hapok kajala ikwa dik bantip ia ukurtong Henry kapor kadang biang ban bisarnya nera ia ukurtong ki paiba nang the words senrang bat kanthai kidon la kabor ban Punjab ia no candidate karkum ka jingi bit jongki ne katkum kanong rim jongki ban pensong rim nakata kadau ki paiba kilong ki bestat ban Punjab ne ban penrem hak election yau no kortong katkum ka jingi I jingai jongki ban jet yau no ngelam uba bit uba start uba shlur uba sempang nakamta ban sekri ya kari pada ya kejala